Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U MDC jong ka Nongthymmai Constituency, u Bah Latiplang Kharkongor, u la lum ïa ki rangbah shnong jong ki shnong kiba hap hapoh ka Nongthymmai Pyllun ban pynshai ha ki halor ka hok jong ki nongshong shnong kiba dei ki riewlum, hynrei kiba na kiwei pat ki jylla jong kane ka thaiñ shatei lam mihngi. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Nongthymmai Indoor Sports Hall, kaba don ha Lawjynriew, Nongthymmai. Hadien kane ka jingïalang, haba kren bad ki nongpathai khubor, u Bah Latiplang Kharkongor u la pynshai ruh halor kane ka jingïalang lyngba ki nongpathai khubor. Kane ka order jong ka Supreme Court ka long ba kiwei ki jaitbynriew kiba don sha kawei ka state, dei, kiba don ha kato ka Scheduled Tribe list jong ki, kin ym lah shuh ban leit sha kawei ka state ban kin kam ïa ka reservation benefit. Kum shu ai nuksa. Lada u Mizoram ne Nagaland, dei, u hap ha kane ka Scheduled Tribe list jong ka state jong ngi, dei, kaba ong ba ki ruh kin ïoh ïa ka reservation benefit kumba ngi ïoh ma ngi ki trai shnong. Halor kane ka Supreme Court order kaba mih mynta, ka long ba ngim shah shuh ban, kim don reservation shuh ne benefit sha ki state. Namar ba phi ïa ka notification 1950, kine ki list kiba hap hapoh ka Meghalaya, ki long kumba la jan 70 tribe eh. Kiba kynthup, kiba ngi hangne ruh ngim ithuh ithaw shuh, ba ngim ithuh ruh kine ki jaitbynriew. Kiba kumno, ba kiba wan kumno, kiba shong ha ïing ngim tip. Bad ha ka Scheduled Caste ruh kaba mih ka long ba, ym dei tang Scheduled Tribe, bad ki Scheduled Caste ruh kiba don hangne kumba 16 tylli kine ki jait, ki tribe kiba don hapoh ka Scheduled Caste ruh. Kine ngim ithuh, wei ruh ngim ithuh. Bym don hi ruh, bym ithuh dur ithuh dar ruh hi. Te halor ka jingwan ne ka Supreme Court ruling ma kane ba kin ym lah shuh ban claim benefit reservation ha kawei ka state, kawei ka state, ka long ka jingïohnong kaba khraw ïa ngi namar balei. Nga shem ba lada ka jingdon jong kine ki list jong kine ki tribal list, ka bun ka jingdon long khamtam ïa ngi trai shnong. Lada phi ong ha ka kam ka jam, lada phi ong ha ka pule puthi ruh, dei, namar kumba shu ai nuksa, ki don ki khynnah jong ngi kiba ka biang ka percentage ban pule kum ka university. Tang na bynta jong kine kiwei ki jaitbynriew kiba wan claim ba ki dei reservation hangne, ba ki hap ha ka tribal jong ka state jong ngi, ka pynduhnong ïa ngi bun bha ki samla jong ngi ban ïa pule further study namar ka hapoh ni ka trai. Wat ka kam ka jam ruh, ka kam ka jam shu buh kum, for example, ha NEIGRIHMS. Ha NEIGRIHMS ba bun ki khynnah jong ngi ki pass nursing, ki la dep training nursing ni tai. Hynrei ba bun ba apply kam kim ïoh namar ba ki don kine ki tribe kiba wan na kawei ka jylla pat kiba hap hapoh ka tribal jong ngi ne, ki duhnong shibun eh. Te da ka jingwan jong kane ka order jong ka Supreme Court, ka long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ka shong pat ha ka government mynta ban relook ïa kine, ban phah sha parliament ban wanrah amendment ïa kane, ban insert tang katto katne ngut ki tribe kiba long genuine hangne, bad nga trai baroh kine ban weng lut baroh khoit. Namar balei nga ong ïa kata, nga i naduh ba ïa kane notification 1950, hadien ba ngi ïoh state, government ka khlem shim khia ban ong ba wanrah amendment ïa kane, ban phah amendment ban weng noh ïa kine ki tribal kiba hap hapoh ka state jong ngi. Kata dei kawei. Te da ka jingwan jong kane ka Supreme Court order kumne, mut ka pynïohnong namar ka la long ba back up na ka government jong ngi, mo, ban leit sha through consultation with governor, ban leit shapoh ka parliament, ban ïoh ïa ban relook ïa kane baroh khoit, ba kino, ban insert sha kino ba dei ban don ha ka tribals, ba kim don dei ban weng noh. Kata dei kawei. Te nga tharai na ka liang ki synjuk ki rangbah shnong mynta ngi lum, ki la ai fully support ba ngin ïa shim ïa kane ka issues kaba long major issues na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Te ki la ong ba ngin ïa shong biang da ka synjuk ki rangbah shnong Nongthymmai Pyllun, kynthup ïa ka Marating bad ïa ka Umpling kaba hap ha ka constituency jong nga, MDC, ba kin ïa shong ha kine ki taïew ban wan ban ïa pyrkhat halor kane ka kam. Te ta kawei. Te nga tharai ba kumba nga i kawei ha ki jylla jong ki para lum jong ngi, kaba kaei kaba ki shim ma ki ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngi don ha ka tribal list kum Mizoram mo. Ha Mizoram ngi don ha ka tribal list jong ngi, jong ki. Wat hangtei iwei i jaka ba ngin thied ruh ngim ïoh. Wat tang ban long ki voter list hangtei ruh ka state, ka government of Mizoram kan ym ailad ïa ngi. Ha Vairengte ki Khasi ki la shong da ki 70, 80 snem hangtei, kim long trai jaka hangtei. Kim ai jaka ïa ki, kim ai pata, kim ai dulir ba ki long trai jaka. Te kata ka dei kawei kaba ka Government of Mizoram ka. Te ha Nagaland ruh mar shu ïoh state ki wanrah amend tang katno tylli ki tribe kiba don hangtei, tang ba lai saw tylli ki tribe ba ka baroh khoit ki la weng lut. Mo, ki la weng lut 1950. Bad ki state ruh ki shim khia mar ïoh jylla ïa kane ka kongsan ki tribe kiba don hangto la weng lut. Te tang u jylla jong ngi u bym shim khia naduh ba ïoh state haduh mynta kane ka shu long beit ba copy paste beit na ka Assam. Assam Schedule. Ba kine ki tribe kiba don hapoh Meghalaya ruh kaba shu copy paste haduh mynta ka sngi ki enjoy ka facilities jong ki. Ha ka thied jaka, ha ka nu, ïoh kam ïoh jam, ki enjoy ma ki. Kumba 70 tribe ei ha kine ka list jong ka Meghalaya. Na kata ka daw ba ine nga khot ïa ki synjuk rangbah shnong, synjuk nongsynshar shnong mynta na constituency, ba ngi ba ka don ka chances ba kane ka jingwan jong ka CLP order mynta ka pun kan ïarap shibun. Ba wat ban pressure government ruh ban relook biang ïa kane ka notification 1950, ban insert pat ïa kine ba dei ban pynrung, ïa kine ba dei ban weng noh. Kata dei kawei.